ring merau kari Russia yaki kenlung kena kari Ukraine shala ka jong kari jongka. Hato ka perthai kala klep mo ya katma ka baka Russia hapo ka jingyelam jong Vladimir Putin ula lek ban nyom bean dakbor persha ya kari Ukraine kabawat haduk menta kampat kut kabala yai peteng daksnyam hakaba shibun ki benta jong kari Ukraine ya kaba menta layo ban kapchorno daka Russia bat om tangkata haduk wat ban ring merau rude shala ka jong kari ya kibriu bat ki kena jong kari Ukraine hanrikat kita ki jingle jong Putin udang not menta wat ban lek tuklar ya katma US Israel bat Iran ban penkutno dakano kano kelenti hakaba daka jingyam rem ulah ban pendam yala ki jong ki nyumat hamar bakli Donald Trump bahato me mela perkat yak kabadang yai teng haduk menta hapo jongkari Ukraine katai ka jingbe senong jongkar Russia yaki katu kani hajar ngut ki kena ka Ukraine kalong kum ki kamrunar persha ya kalong beriu man beriu bat ka jingdon kti jong presiden Vladimir Putin hakaba pentrekam ia kani ka jingyaki kala pausna nadu kabasdang balalap daka jingtokit jongka United Nations nadu usnyam arajar arpuar hakaba Putin ubadayu nong yalam kari Russia ulah penbena ia ka jinglek hartma kabapura persha ia kari Ukraine ka Russia kala be krata ki pau hajar ngut ki kena Ukraine syar Russia bat kuru pruk de sendon yaki jaka jongka Ukraine ka jingtokit jongka United Nation kalalap ia kita ki jingsha be bat yaki kam jongka Russia kabalong kum ki kamrunar tma bat ki kamrunar persha ya kahok lombriu manbriu haka khaipot bakhadu shaka dorbar jongka hok lombriu manbriu katana to kit balaj jongka perthai halor ka Ukraine kala penkut baka Russia kalale yaki kamrunar ki bapunjaj persha yaki kena kari Ukraine haswa bakan sedang yaka jinghyar tma kabapura bat ka jingbom ailat ban penpai biang yaki kena baro shaki longying longsem jongki kaba kala penkhen yak an jongka perthai ka jingto kit jongka UN kala penkut baka Russia kamsem la penpai biang yaki prapo persen ki kena ka Ukraine ki baka Russia kala be jubor nak yeng kisem jongki ka United Nation kala lapru badon katu kani ki khap ba kitai ki kena kilasha leben hakaliang ka jingedai para kanthai hakawai ka jingja ka jingtokit kalalap bakawai ka kena kanthai ka badang khatlai snam karta kala shale be ijot batla lapru de bakawai ka kanthai kalayo khun namar ka jingsha leben batkat kum ka jingyo lum jingkhen daka United Nations lalap yang bakidon syajar ars pa ngut ki kena napok kari Ukraine ki balangat hakatai ka apot ka Ukraine kala om baka jingtok kit jongka kala pentikina baka Russia kala be om duna ya ka khat khandai hajar sanspa sopun ringut ki kena katba ka yele humanitarian research lab ka babu jingkhen halor katai ka kam bale dakari Russia bakidon palat laipusan hajar ngut habaya dai bat katai ka jingsha be senong ki kena Ukraine ka United Nation kalala baka Russia kabu ia kita ki kena Ukraine hapo ki jaka trekam haki arpoi tli kithan bat kala pen kelaro de ia kita ki kena baro syakin nongsong senong bapura jongkari Russia ka jingbe bat ka jing pen kendra jebor ia kita ki kena kalong ka jing pen khen ka bajur ia ka an jongka perthai om dei satiapan pen ya khlat ia ki kena naki bahayang hasem dakaba penbor yaki laong u Eric Moss Charman jongka Commission